Kastep kebasuk kebakemen bar kajing hublei haka kerteng bertiang tamu trai belon nong pen jong Yesus Kristus ya pi iwei pa iwei barok ki bapek besngap ya kaneka kubuar step wan ban mane bela wan ra shapi da ka good news tv ngis ngoro ban aingo yo blei yak jing don rengkat ka jingker khu ka jong u bal don rengkat bat ngi hakum kani kasngi batma ngi yo ban ban ya pat haka da ka jingker khu e ka jong blei para mensiam ki bekodor ka phang pring jong ka khobor hakni ka step kalong ya ke ei ro ka ba un ong happy to phin le ken ya ke ei ro ka ba un ong happy to phin le ken bala pun song nong rem na ga gospel ka jong yo anes kal nang ba ar ka khat ka basan para mensiam ko rong akwa ya phi ba phin mudder ba philet ha ka jing khawai ka jing kli kalong phin yo i ayu hangta ayu phin pet hangta ka jing pin kre upai ba karyam ka bet kabam ka di lese ka jing kemen ka jing sngobha babun jait badon hakata ka jing khawai lane ngikwa ban yo i lese phikwa ban yo i ya unong ya tho lane kanong ya tho lane kinong ya tho ya ka dor ba bhabri ga jongki karyam ka bet ka jing pun khre ka jongki ha kata ka sngi henry pramansim ko dong ni tho ya phi badon ka we ka thop ka badon ha kata ka jing khawai kaba lese kamlong ka phang pring bangi ngim dapen le jingmut kamlong lese ka phang pring ba ngiwan se ka jing khawai ban yo i yaki kata ka dei ka thop ka kan hon jong kinong trei kam trei jam kidon hapring ka jing khawai henry kimlong ka phang pring jong ka jing khawai kat ba ki wei kidang le kemen le sngoba kata ka por kine ki trei ya ka kam ga jong ki mit no top da ka jing kit khle ban pendap ya ka kam bala ban shet ya ki henry ka bible ngan ye tho ipi ba ka bible ka ktin ga jong blei ha ka gospel ga jong yohanes kal nong ba ar ka de khat ka bring kong hadu ba khat wei ka ye tho yang ni ba dei pen ban kine ki kin hon dei pen ban ka ne ka thop hak bala nyau ya ki bala khot ya ki hak benta na kting jong blei ki syakri dei pen ban kini ki syakri ki bala yo i ningkong ya ka kamba ka baningkong ka ba jisu la le ha kana galilaya lajia ha kata ka jing khawai niam ak jing khawai shong kurim ha kana galilaya hakaba kat ba kadang ya ka jing khawai lajia bala lut no kawain kameri ka kemi ka jong jisu ka badon ha kata ka jing khawai tang mar ya tip ya kani ka benta balalut na kawan kalalet hau jisu bar kalaong kim don wan chu nang ta kalaong ha kini ki syakri ya ke ei ro ka ba un ong hapi to phin le ken ka ba mot jia kat ba jia long kat balong ya ke ei ro ka ba phi phin yo snow ba jisu un ong ya phi to le ken ya kata ta ka benta ba ka meri kala kren kala ong ye ki syakri la jiaru hakata ka por badon henriu teli ki kra bang yam uwei ar ne laimon ka ujisu lo ong te ya ki syakri hata ka por to pendap ya kita ki kra da ka to pendap ya kita ki kra da ka nang tau jisu abau lo ong kumne kini ki syakri kila le ken kumta ya pendap shon ya kita ki henriu teli ki kra da ka bat hakata ka por jisu la le ya ka kamba ka beningkong jang ulapan kala ya kata ka syakawain bat ula pha igni syakri bakin tong ya kata kawan bakin ra syaunong bisyar jong kata jing khawai haba utau nong bisyar jong kata jing khawai ula mat ya kata kawan belawan ra ula syam makalong ka khamba ula syam makalong ka bakhamba ula syam makalong ka khambang ban ya kata kawan ka beningkong kaktin jong play gay tho ba une unong penyat unong bisyar jong kata jing khawai syam latep na ba nangno kata kawan galalong penban kada batai syai pat syapang jong kisyakri haki bracket kumne henry kita kisyakri gibalatong ya kata ka kilatip kabot pakini kisyakri kitip nangno kata kawan kalalong bat kilio iya ka kamba ka ba jisu la le kata ka pos ngot nat sibun ya kisyakri ya kata ka por bakilayo ban sakhi ne kamba ka jong jisu hak kata ka por laringin pait bah hang ne para manusia mikoror ujisu syam la ong isyakri to pendap ya kita ki kra da ka te bangan yo le kamba
Shimla ong kumta. Namar kata ha kata kapor kini kisyakri kim shimla tip. Ayu jisu le ya kata ka bakila pendap shen. But let's say ke ek banjia hadin bakila dep ben ko ngu ya jisu kim shimla tip pen ban kila ko ngu kenya kata kapor. Namar kata ngakua banwan ra i art li kijing pusan kini step ke bamenta. Kabanging yo ban pusan habi day ban ngene ka benta. Kabaningkong. Kaktin ka jong blay kaya tho yang i bang idei ki brio ba thau kerpang ha kador ka jong uhi kador ha ka jing stream ka jong uhi langin pule na ka sithi ka jong obstal pol sing Ephesus kal nang basau de khat ka ba ar pusau in sham mang ni kador ba kadei ka hok ka jing khoi bat ka jing shisha ka hok ka jing khoi bat ka jing shisha baro nangi ki brio la thau ha ka ni kador ka hok ka jing khoi ka jing shisha bat ngikup i ka ni kador wat la haba ka pop klap penjabok bat klap penka berngat no ini kador na kadau jong ka pop penban kani kador kadang don hangi wat lalaka berngat no hendrik ni kador kadon hapok jongi aingu shibun yo Jesus Christ balawan kini ka perthai ulawan ban penbahapat ulawan ban siuspa bat ulawan ban pentemai kata kador ka badan hapok jongi bat ukwa yang ya pi ukwa yang i kijing thau ba kodor ha kador ka jong ba ngin le ye kene ka wei kamram kata kalong ban sakhi kene ka dor ka bangi don i bangi la thau khnang yang ya pi ha ka hok ka jing khoi ka jing shisha namar kata ken ye kene ka ba ublei ukwa ye kene ka bamenta ka ba ublei ukwa yang i ban sakhi ya ke ei ka ba ukwa yang i ban sakhi to ngin le ken kumakini syakri gala le kumakini syakri gala ko ngo kumjo ro kajing khot yang ya pi jing thau i ba kodor ka jong ublei kalong to ngin le ken tongin sakhi ya kene kador ka ba ublei lo thau kerpang yangi balapen ku bor ka jong Jesus Christ da ka jinga ai ka jong ublei tongin sakhi kene kador haki snong ki thau ka jongi haki jaka pule ki jongi haki jaka tre ki jongi la hang no habangi donru ngin yo ban sakhi ken ya kene kador nama ka dei ka kamram ka jongi wa la le se ngim dei ka phang preng hapreng jong ka jing khawai let's say ngim long ka center of attention jong ki brio let's say kam dei yang i ban yo nong let's say nginom yo burom habang ko ngo bang sakhi gene ka kedor ben ban ka dei ka kamram ka jong i ban le ban sakhi ken gene ka dor tongin sakhi ken gene ka benta ka dor ka jong blei ni dei ben sakri yo blei bat ngin le ine ka kamram klem da khmi lenti la ki kamba la ni kijingker khu jong blei la kin jan em ha ka jing im jong i o ni de kijing thau ko ror ka jong blei la thau ker pang ngi ka dei ka kamram nga jong ha ka jong phi bangin ko ngo yo ta nong thau i ya ki jingker khu i ya ka kamba how blei kam dei ka benta ka jong i ka dei ka benta ka jong blei ka man ba khrau ba khu ba kan tang e ka jong u ka benta ka jong i ka kamram nga jong i ka long bangin ya ngin le bat ngin sakhi ya kini ka dor ngin sakhi bangilong ki jing thau ko dor ka jong blei ka don ka daw ba khrau bangi wan kini perthai ban le ya ka man ka jong blei ka jing khu ka jing shisha bat ka hok baro ka tin ka jong blei ka ong suk kita suk ki bakum kita ki beriu suk ki bakum kita ki beriu ka tin jong blei sam ka baningkong iwe hiro ar ka ong suk utau beriu uba ka jing snobha jang u ka long ka hukum utrai suk kita ki beriu ka benta ka baar gidon pat lese ki khap ki benta ka jing em ka jangi ka bangi ni don kam ya ki kamba bakan jia bakan long ha ka jing em ka jangi uji suru upen selur yakum kata ka benta uang topan tuat batutit henrei ublei ukwa yanga ya phi haswa ba unle kamba haswa ba jubab ya ki benta jong jing duai ki jing pan ki jing tit ki jing wat ki jangi ukwa ban penon kam ni ka wei ka bangila ban le kata kalong ka jing ko ngo kumba la ko ngo kini ki syakri ha kata ka jing khawai ban pendap ya kata ka ya ki tin ka jong jisu ya ki tin ka jong ka mary kumju ka dei yanga yangi bangin pendap bangin ko ngo ya kita ki benta ki ba uku blei ukwa yangi ban le namta ba kine ki kamba ki jing pan ki jing hot kerpa ki jing don kam ka jongi kin jia ka jing em ka jongi laringin phai sya ka testament ka barim ru haka kitab ka baar kis iem kalnang basan ka dikhat ka baningkong hadik khat saw ngini syam hang to ba una aman
Urang ba kipat ya pom jong im Syria. Ula kwa ban yo yak jing kia na ka jing pang nyang tholi ka ba udan na kamet ka jong u. U Elisha ula hukum bat ula ong yu naman. U Elisha bade syakri jong belai ula ong kum ne yu na anaman. Naaman. Kilet sum hawa Jordan hanyosin. Kilet sum hawa Jordan hanyosin. Haka baningkong unaman ula kentai bat ula bitar ya kata ka benta ba Elisha ula ong ha u. Lese sngoy hap. Lese perkat kumno ada ka basum hanyosin hawa Jordan. Kadon bor ayu kata ka ban penkhya ya u. Henry hadin bal persngo thu ya u da kisakri jong u. Ula kok ngu te hadin. Bat ula let pen pendap ula sum hawa Jordan hanyosin. Bat ka kamba akalajia ba ula yok ya sisana kata jingpang yang tholi. Para mensim kodor kamdei ka lese ka penkhya yo naman hak tak por. Henry kadai ka benta ka jing kok ngu ka jong u ya ka kedin bala ong du syakri jong belai bat ka bor ka jing penkhya ka wan yu belai halor ka benta ba ula kok ngu te. Pun kumju ru langin pai syaka testament buat mai. Aku gospel ke jong Lukas kalnang besan ke dekat baningkong hadu pasipho usimen Petrus bat ka kenhun ginong tong dok ha ke jong u hak bakisem bat kenduk ningkong yo Jesu kilai tong dok ha barok shimiet bat ru em kim simlayo u Jesu te ulawan bat ulaong haki to nyat syek bakham jiliu ya ki jar jong pi ba pindup ngat langit pet hang ne u Jesu mdei unong tong dok kha penban uong ye kini nong tong dok kha ibla imja jakpo na kana kam tong dok kha uloong yaki ba kin le kin nyat ya kejar jong ki se kham jiliu Petrus nomor kata le se season perkat ma uru sum lala ben le ba lo ya tho ba kila tong baro shimit henai ko sungut nat galong kaba u Petrus uloong hau Jesu u ong gumne Henry namar kaktian jong me ngan penhiar ya kijar kapapen pau ba Petrus ko ngu ya kiktian ke jong u Jesu bat sisyate ka kamba kalajia berkalong ta kapor ba sibun ba kidok kha kilangat kat ban kat no gijar ka ta kapor para mensim ko rong yo i hang ne ya ka jeng ko dor ka jeng ko ngu lah ka benta bangi don kam ya ka kamba tongin ko ngu bat lah ka benta ka ba nyi nyem don kam lese kam dei ka benta ka ngi don kam ka jing em ngojongi penban ka dei ka kamram ngojongi bangin ko ngu yo blei ha ka jing em ngojongi ka man la ka singi haki por baro haki benta baro ya ke ka ba blei kwa engi banle ya ke ka ba blei u ong yengi banle ka jing hikai ka tin ngojong u ki benta baro ki jing hikai ki ba ba ki ba poi se jing khu ki jing hok ka jing shisha ka jong blei tongin le ken ya kata na bada ka dei ka kamram ngojonga ka jong pi Blen yo ban kerko ya kubor yo ban sngap ban syak skor kan kapor banta nam ta kabrom jong u amen in pendam hawle ya jing duai kupa kon rat jong i babeneng is ngoban aingu namar ka kubor di ka ba metroim la kren bal pen sngo bang yo nya pusan yo ban perkhat kan step ka ba menta try ai bor yang i bangin la kopa ban sngo tho ban ngam hak jing mat jing perkhat jong i bakal long ka benta bangin seiso haki benta ka jing em ngojangi bangin le pin ko ngu ya kaman ngajame haki benta baro ka jing em ngojangi ai bor atroa yang ben la ben le ikene da ka bor jing ai jing suspa ka jame nang midam khot kerpat mi duai aga kerteng troa nom em jong Jesus Christ menta tak bi bom ju kur amen